mi jing im mi jing yi mi jing shai ha ka jing dum jing german mi wan ai thao thêm mai por chio ni ka yo snow kan get naga ktien ka jong play tim nem kai ka ba nga ba ki perlok mo hakini kisngi ani tu pi ngidon go worship team dekat bang idang don kata ka pray and fasting namar kum ka group ngi sej bo man ka last Saturday ya bangin don ni ka fasting Andre hakani ka Saturday ngi klam yo Andre kadon ketika we ka Saturday ka bangidon da ka meeting ngi klam le pray fasting de hakalin ti ya ngayo shoban ya kren ngayo ban ya kren wi perlong ngonga de pi perkat ba kai ke jingmut jong kani ke jing kalak ba mot mene khendiat ngelayo ban ya kren dai kai ke jingmut jong ke jing kalak ba mot bon teng ngi pen kala theology palat ya kani kai ka jingmut jong ka repentance te Henry kat kum ka Bible hi kai kat kum ka Bible hi ka repentance kamot be kani ngadang ya kren wi perlong ba kanu ka kam ka ba ujisu sngow tenat hangi ladangangan keli menta trai jisu ka kata ka kam ka ba memem sngow tenat ka kata ka jingle ka jonga ka ba memem shem sngow ba lada ujisu unjuba ba ka de kata ka jingkala ka ba mot ka ba simple ka de bangan pai no na kita ki ka ba ujisu sngow tenat hagani ka janmet lapin kan mau yangi naga jingi tu khana jong ka tu ka jingja kan mau na em ka tu ka brio ka ba kelim Hau yo anes kelenong ga bapra. Yo anes kelenong bapra kendiat ngan sipen pulih kendiat mo. Sengap kendiat mo. Ngan pun pulih ban ngakwa pin sengap bahai kini kikin tian mo. Tang kendiat tang sipor. Kekering kejong belai gong ngan pun pulih kini kejing jam mo. Henry uji su ula letno sya ulum ki olip. Te ladang step ulawan pat syaka temple. Bat upat ba paro ulawan ha ubat haba ula syong ula hikai yaki. Te kinong tho bat ki parisi ki wanlam ha ya kata ka brio ka balakem ha ka baklim. Bat kabaki labo ya ka hapdeng kilaya ong hau ko nong hikai lalap ya kini ka beriu ha ka jingle hi bakadang kelim te Moses ula hukum yangi ba ka hukum ban lentem mau ya ki bakum kita mete me ong kumno saba mo ki parsi yon omta nang tade ke baca kilaya ong ya kani te baki daya tunju ya bakila kila ban mudoy ya Saman persang ban le singla ban shu refresh ya ka jingja mo ha ka bakum ka tukopor ngaju perkat kini kita ki parsi ki ong ba ki wan lam ya kata ka beriu ni ki ong konong hikai la syam ya kani ka beriu ba hakat bakadang kelim kat bakadang kelim la syam ya kani ka beriu bat ngingil lap ya ka kata ka bakum kata ka por ban mentangi wan rahmat jombe tingi kwa ban keli me konong hikai kani wi jing keli ngi kwa ban hikai ka wi jing keli kalong ba ban keli na me konong hikai nginle kumno na marga ka hukum ke jong Moses ka ong ba dei ban lentem mau yaki dei ban lentem mau yaki bakum kita ngajumod dor ya kata ka beriu mo let's say pet na ka perspektif jong gani ka beriu nginumpet na ka perspektif jong ki parisi numpet na ka perspektif jong jisu and repet na ka perspektif jong kani ka beriu ka baja ngajumod dor mo ba kata ka beriu ha ka bakum kata ka sngi let's say ka dei ha ka bamen sngi kat bagadang le kata ka kam auria ka jong ka mo kensan kendet kilap kini ki parsi bat ki kenhet pale ayon to wan jene ma pa lesi ki shim ki tan ya kana jing thia lesi kumon syukran klem akor no lesi hakapor baka kadang le kita ki kam lesi tang ka jan ka nep rumyo banda bhai la de ki tan ki parisi na ka ya kana ka jing thia bat anda ba ki tan ke ki wan lam ya ka hab ka surop kyong ya ma pa bat nga jumut dur ya kani ba lesi ki parisi hakabakum kata kapor ya kata kaberiu anda bagi tani kana jing thia ke bajanga lesi uwe na kita ki parisi lesi nong un kenjat ya kata kaberiu nong ke makum pa ka riu pop kanong le auria bat ngajumut dor ya kani mo
kat bagi nang paring ya kata kabriu, kat bagi nang paring ya kata kabriu, kat bagi nang ya kata kabriu, hakmat jong Jisu. Kila i hang te hakmat udon Jisu, hang te hakmat udon Jisu. Bar ke ba jale sigo au te lajan poi la cuma ya ngapa ya da sing yo gitan kata kabriu. Na gitan kata kabriu ke ba jale si kata kapor. Hakajing kenjat mo, lesi kini parsi kinong bet ya ki kenjat kat banang ya nang kenjat nadien kat nang ya nang kenjat nadien ko mapa karu po jat mo kyong. Ngamud dore kani kapriu hapdeng jong kata namar las ngau thu lupa bah hakatu kapor bakat kasapatan kadai hakapor ba mensngi baki priu kidang ya ki yang lesi kalang deh kapor baki le yo le hat ngaju perkhat ya katu kabriu te ke ba ka perkhat maka hakatu kapor baka syak paring gumta bat hakata kapor ka jingken jat ka ba khatdo e jong weu parisi lesi weu parisi kenjat khatdo e bat ka hap krup haki khosiu ka dem krup haki khosiu namar bakala ur bat hakata kapor ka sngu thu ka yo sngu kensan nang tina dien baong konong hikai nang ni nadien jong ka konong hikai la syam ya kani kabriu bakala kelim mete me ong kumno namar kal hukum ke jong Moses ka ong deban lentem mau ya ka bakum kita kibriu ngajumon dori kata kabriu kat bakadang dem ki khok siu jong ka kayo ibitang ya ka kendo kay ka baja ka syuk sngo kita ki kentin bar hang ta ngaju perkhat ya kata kabriu ka ong ba ani try kani ka por lesi ka perkhat haladi ka ong kani lesi kala bande ka sngi bangan yap no namar kita ki parsi kila kwa ban lentem mau ya nga kwa ban lentem mau ya nga ki kali PNM ka jingkeli ka jong ki parisi yo Jisu kadai namar ba ki kwa ban pengop ya ulane ban trap ya pi let's say nga jumot dori kani kini ki parisi kila let's say kila isong daga meeting kumenin ka sengi ki ongin le kumnu te ban pengop yo ni Jisu Kris bangin trap yo ni Jisu te bangin penyap yo ni Jisu namar ba ukam mila de ba de belai kan mau de tang Jisu ba kani ka persayu kam ba hakatu ka por ki parsi ba kam ba uday belai bat kai ka baja kalong ba hadu bagi parsi ka penbitar ya ki parsi na mau Jisu kam mila jong ba uday konu belai let's say kila isong daga meeting gi ong tong inele no kumnu pi de ngidon kam namar ndrei ti kinumbut syo ya kanyam gor kam ga jengi Barha ka kum kata kapor kini ki parsi ki klik yang kono hikain le kum noi kini kabria piu Jisu la dau jubab la dau ong toh namar ba pilawan ra yang ada kini ko hukum pilawan ra yang ada kini ko hukum ngaru to ngan jubab eta ka kelibat kata ka kelibat le si Jisu nong tongin ya len tamau kini kapor syubo la dau Jisu ong tongin ya len tamau kai ka baja pi hakatu kapor Jisu kadon hapdeng jong ka jingsen shar jong ka himarom ya kanu karai ban penyap lene kanu karai ban penim unum la ban shim da manu brio di ban shim tang u governor jong ketu jaka pi la dau Jisu unong tongin ya len tamau la long kum ba Jisu ai bor ban penyap itu brio andre Jisu kan mau don hapok ka jingsen shar jong ka himarom kamot kini ki sipai rom le siu governor jong ka himarom nong pe te manu ba ai bor te ban penyap kelit kam yo tai Jisu Mono ba ai bor te ban penyap iki brio pi kalong ladau ong hoy jayu pene ladau ong em sama mo ladau Jisu nong em nain kawang mau kini ka brio kini ki parsi kilayo ban wadang ki ong pio sngo hima pi pai ba pe mentau niu lo ong em kamot kumno ong bangidei banyale persya ya ko hukum ko jong Moses ladau Jisu nong em ki parsi kinong si kipai ba pilayo sngo hima pi ba uniu di bulai uniu Jisu de ba ben belai u kwa bangin yele persya hukum ke jong Moses ngimde ban bot ya hukum ke jong Moses pi kini ki parsi ngani tu pi la de kimde ki bro ki ba biet no kini ki ba start ki ba don de ke jing puli bat ha ba ki ong ya kata ke jing kli ki trap yu Jisu la do long ha oi dru em da ong em rum long da long ha oi da ong ha oi rum long tu Jisu le bang no ngandung pen pulih kata simi kapor Jisu shule mo ngap sipang na sumodor ngap sipang hakata kapor bat udem ka Bible ko ang ba udem persyang bandro hakata ka kendo urut hakata ka siap utho ayung imtep hado kini kisngiru wat kinong wat bania kiong imtep henry ngilaban modor pade namar umensim jong utrai let's see hakatu kapor kat bau Jisu udang tho hakatu ka kendo ka bau Jisu udang merut ya gitu siap kai ka baja aju modor gani hakapor ka bau Jisu rut gitu kani ka dikajing sngo tho ka barit
Kajonga ngalak ban pakala Andrei kani di kejing soto kat bangadang tuai ngajeng yo jipin cai mo kalau pak ngaya keren kendiat ro ko bat kat tu kan ni kibriu kejong bleng yo ban ya pliu jing bon kejing soto kajonga kalau hak tu kapor kat bau jisu nang tho ngimtip u tho ayu Andrei ngasumodor kani ba kat bau nang tho nei minsim jong blei wan hak tu kejaka ban pen kendo yaki parisi samo pen kendo ko nong ko apin snaba namar hak tu ke klip mat kai ke bau jisu anda bau ladam ban tho ulayeng nak tu kejaka uong kumno uong ye ni kentien ai uno ubam dan pap kabamot ubakut ai un shim yo mau ban ningkong un kawang ye ni gabriel ngamut dorti ya katu kabriu ke basyong hang ni ke badang dem ya ki khli ke jongka kayu i bitang ya ke kendau kayu sngow ya kata kesur ke jong jisu lele ke baong ai bu no breu bom dan pop un shim yo ma un kawang ya ke breu ngas perkhat ke breu ke jing pat jong ke donot ke jing leran nomor menut chu ban pej sekadiang menut chu ban pej sekaman nomor ke jing leran le si ko mo chikren klama kono ya ke jan ru myok ban pong ba hak ta kapor kat bagadang yo sngow le kata kat le singa perkhat ma kapat kat onut jonga kan ong ani hak ni kapor le uniu jisu la ai bor ya kili ban kawang mau le si ke jing sngow thu ke bare ke jongka barang ta kapor ngaju mundur mo le si ke ni kaprio kan ong ngan up yo tau mau ngalapan kre ke jing im jonga ngalalong ready ban up yo tau mau ai tau mau baning kong ngam tip un riu na kli ne un riu na kamet ne un riu na kti na kejat mele ngan sya ba ta ki ngan sya ba ta ke jing kawang le si mo kum perkhat hak ta kapor kat bau jisu dang keren kum ta parisi don ki baki badan ki baki le si ta kabri ko osno ta la ki le hang ta le lanang pen ma susu ya ka kong hang ni hang ta le ke la sim yo ma ke la wat yo ma Andrei ke ik baca ka bible wong kum do mar sendep keren u jisu wong kum do ka kta mdei tangi ki parisi ya baro ta ki bri ki badan marjan jong ta ka bri balai vitep ka kta baka Bible ko ong ba iwe na pedeng jong ki nadu ki ba redu hadu ki ba hedu ki sedang ban ki na takajaka ban yat no balai namar ngaken ma le singa modor bah kapor bau jisu draw kom tu nei umensim jong blei uwan hak takajaka open ui ki parsi wong le si ke jika hak khamat ka bakan jaman sim ui ong pet mame parisi pet kini ki sipokum kini ki hukum ki jong jisu ki jong blei nakinu kini ki hukum ki ba me malabat lut ki hukum ayu ki bahang ni rupa memelapan ken pada le si unong ngala tu ngala tim ngala keren ben belai ngala kam ya ladi mau kitu kisi pau hukum ka ba u belai u ayo Moses le si kadon ka wei ka pop ka wei ka hukum hang tu nei ka ba u parsi u pule le si kata au men si makhot ani ngala le ni hukum sawai parsi yo iya ko hukum ani ngala ada pen ken ni hukum ada pen ken ni hukum ter kita ki parsi sedang ban yo i bala pen ken ko hukum hang ta sngodon gajing sngorem nadon sagajing sorem sedang ban ki sedin fitip ka pas ngotenat bah hak ni gajing ja ka de ngakan mau hak ta mole si hak ta paru jisu wong u persang ban keren ni ka brio wong ko ka brio hakami shano kita kinong mudoi ki jong pa ko ka brio hakmi shano kita kinong mudoi ki jong pa ngamudur hak ta por swabo un krente ni ka brio kala ong beng alalong ready ban up yo to mau la do baret no ba he ne uba row ne kay ka baca ko ngan update la da rio na clear um nilai hak ta ka por bau jisu sedang ban kren ko ka brio hata ken dit threat jisu ong shano kita kinong mudoi ki jong pa kami ban ngamodor kan ni gabriu akan ni gabriu kat bakadang dami khosio jong ka kayo sngoy ka su ka jong jisu ka khmiet i khmat jong ka nda ka khmiet ki khmat jong ka ubriu ban ningkong tam bakan ni gabriu kayo i ka deyo jisu kayo i ningkong ki khmat ki ba lui tam le si ka por ka khmiet ki khmat ka jong ka hakasian ka baningkong jong ka jengem ka jong ka bakan ni iyo briu badan ki khmat ki ba lui pamdai tangkata lesi ka por bagayo i ka dur khamat ka jong jisu ka shu i ka jing ihet ka jong kupa kai i ka jing ihet jong kupa ka por lesi kala expect ban ong ba
laban sengap kanong niu try Jisu nong ayu ken uday uni ken ubadai hak sisa ban shim yo ma ban kawang yang uday uni ken ubala ban penyap yang namar ngapet udap dah ke jinglong hak sudah kabas ngop tanat kali ni Jisu wang no wang pet sino kita ke mun nong budoi ke jong pa le si ka baningkong ka pai sakadiang om dan shu sakamon dan shu pet sakadien dan shu ko ong yu Jisu dan shu try Jisu ong no was tanat pa wang ngaru ngam penrem pa wang kilet but what le pop shu kato kan gede kecing kelak kabamot kabasisya akan gajan miet Jisu udan hapdeng jongi badaka kemat kabalui ka jong upet yangi wei akan gajaga banganong ipi bahagan gajaga ladang ngi kloy ban pet syakata kemat ka jong Jisu ulong ba kloy ban ong yakini kintien ngaru ngampen rem ipi ngaru ngampen rem ipi tungin kabre pergi kemat ke jongi ni gajan miet tungin kabre pergi kemat ke jongi ni gajan miet ngindem ni kemat ke jongi ngindem ni klik ke jongi hagani gajan miet Jisu keren yangi iwei hagani gajan miet nayale persya ya gajeng keren gajong Jisu ulong obak loy ban ma ladangi kelah kabamot kibabon na kibri ngan itu ipi kibakala kabamot kidon tang ya kata kabangi ong hakaktin pareng ma bingangan ong daktin pareng ka mental acceptance of Christ kisus ngau bakila priang yo Jisu henry kimpat priang yo Jisu sus ngau namar balai bapule da kikot sus ngau namar bayo i da kikot Bible baka ong kumta sus ngau ngala priang yo Jisu henry kimpat priang gidan gibri gibas sus ngau bakila kelah kabamot ngan itu ipi kali hangan gajan miet ko Jisu ki kamayu ki bangangale man gasngi ki ba memem syam sngoba lada kidon ki bakum kita kikam ki bau Jisu sngoba kala ka bamot akan gajan mit nganum penslam mi kapor Jisu keren ya no reno ngani gajaka ngam tip lada bonne khendiat ngot ro ngam tip henrei tang iwe lada ublei ukuran tang iwe ro ka buram galong sutrai ngani gajan mit ngan ong ini kentien ngan ong tang nganum penslam yang nak jaga ka bapi pisyong wan sa kajing kala ka bamot nginum penbor Jisu keren nang ni kapor wat le ran ya kajing khat ka jong Jisu kan mau haba Jisu haba mensim jong blai ukren dei ka Bible ko ang ba mensim jong blai upen kenduk ya ka hok ya ka popat ya ka jing bishar bat na ka Genesis kalenong ka ba henry pin lap hang to ba ong ba ublei wong mensim jong unum ya le jubor ya ubrio ka bamot kumno mensim jong ublei ti ubapen kenduk yangi ban sngot ya kata ya ka pop ya ka hok ya ka jing bishar ba ka Bible kum dei ba keren start mga ong ka Bible ba mensim jong unum ya le jubor ba ubrio ka bamot kumno kan sadon ka por ka ba mensim jong ublei un kan ria no tu ubrio ba ha ka ba kum kata ka por ngan itu ipi lada mensim jong ublei kan ria no nangi ka palat yangi ban kala ka palat yang iban kalah kamat nomor ngim sngau thu syu e ka hok ngim sngau thu syu e ka pop ngim sngau thu syu e ka jing bishar kad bangi dang khabrep ba ni ka por yang na ka jaga syong ka jopi syu yang ubleng kor koi fi syu yang ha ni ka por ubleng kor koi fi dang don em ha ni ka por tu fi ubleng ukren kad bangi dang keren kad bangi dang mani meneng ani tu fi ha ni ka por ngan keren ngayo i ka ni ka we kat bangadang rai gitu kajing rai me persat mensim hanga ban ngan telo dame kai ka baca ngasyu i bau trai uthe ye ka penyang ha ni ka jaka uthe ko penyang ha ni ka jaka bat ngayu i saka diang ga jonga ngam tip saka diang ga jonga ngane tu ipi ka don ga jingkhia bat ngane tu ipi kata ka penyang ka kambon na kata ka saka diang ga jonga ngam tip balai ani gajan miet dang don show ngatip dang don show yang na gajaka ka bapi syong ngam kwa ban pen fi lada upol unjen la don hagani gajaka pitip nem un yai khot namar bale usngau thu ti ka jing kraw ka jing usngau thu ti ka jing kraw jong ka jing penem ka jong Jesus Christ yang hani ka por yang hani ka por yang na gajaka ka bapi syong urius pa ba Lazarus ki ya tia lang hakachu tarik mo lala ka jong gajaka Lazarus udan hak jaka kabakordet kabaduk
uni uriu spa usong hakata ka pales ka jong u hakajing thia ka barem ka jong henry hakaju ka met ki yo thia henry ka bas ngusi ka long ka kum la shai men step u Lazarus u plet iki khamat uriu spa u plet iki khamat u Lazarus udan hakasadem ka jong Abraham uriu spa udan hadu jawab ngan thu ipi ngan ngamla ban predik ya ka jingem ka jingyap ka jong lik mano bantip lada pin mi na kani ka jaka kad yole si kani ka jingeseng ka bakhatu ba pin yo bandan banta ken ko re ka jing khat ka jong trai ken ko re ka jing khat ka jong trai am kwa ban pen bor ngatip dang don su manur ni jaka ngatip ka don ka jing khia ka donur ka jonga yang na ka jaka ka bapidan yang na ka jaka ka bapidan yang wat le ra ni ka jing penim ka jong trai wat le ra ni ka jing penim ka jong trai ngani thu pi ngi ngin em hakni ka perthai tang sipor ubleu ai ngi tang kawi ka jing em wa tang yang ngi tang kawi ka jing em bat anda habangi lami ndangi layap na kani ka perthai ki ka bajau ubleu sakli phile ayu ka to ka jing em ka bang ai phi phile ayu ka to ka jing em ka bang ai phi bat mdei tang kata uji su ar hajar snem tam men shwa lawan sakni ka perthai wan ai ka ding phna bat hagasngi bisar ngani thu ipi uyo anes klenong basan gat khot ka ar pu ar wong gumni ba ya kata ka jing bisar ublei unum shim ude ujisu la aitino ya ka jing bisar hau jisu yo anes klenong basan khot bar pu ar ngani thu ipi balei bu jisu un hab bisar mar udon ka hok ka ba khrau tam ban bisar ngi balei mar dei ma u ba ai ya ka ding phana bat hakata ka sngi le sion kali ngi kon phile ayu ka to ka ding phana ka bang ai dan na plain jungi ka ban jubab ki ban ong trai jisu ngala shim ya ding phna jome bat ngala kit bat don ru ki ban jubab na nangi ki ban ong trai jisu ngala shim ya ding phna jome ngala benteu ya ding phna ka jome dan ki ban jubab nangi ki nong shim ya ding phna jome jisu nga thang ya ding phna jome nga kanjat ya ding phna ka jome bat hang tang ni thu piu jisu un shim ya jing bishar yang shu dang don na ka ni ka por kat bangi dang roi ka ni ka jing roi hallelujah hallelujah ngaken tu iki niki hinmen ki para ge jonga makin wan sinis khamat ngin yo ban tuai pi ngatip ublei kuta ya no dang don manur ani tv ka donot ka jonga ka don ka jingkhia ka donot ka jonga ngam tip manur wat pen e ka jingkhot ka jong trai wan sinis khamat wan ban kala ka bamot wan ban kala ka bamot keli gini ka jingkeli ka e ka ba atrai me isi tami ka kam ka bangangale ka jingim ka jonga ka kam ka bari lani ka kam ka bapau ka e ka ta ka kam ka jisu ka ba me isi lada pidon ka ta ka kam ka ba jisu isi kala ka bamot ka ni ka janme kala ka bamot ka ni ka janme hallelujah try Jesus